Kuplay yapi baro. Ngapdiang snobha yapi syakani ke program mendaga step. Haswa bangin lech kamat tungin ya pandemi kikli hagi jing duai. Kupa jangi ubab neng. Kuplay shibon ya ke weipat kesngi ke bami ai hangi. Haswa bangin yo ban pule bat ban slok kandiat na kaktien ke jongme. Hikai yangi hagani ke step. Bat yarap yangi bangin la ban snow to ban champagne ki jing ai ki bakodor ki jongme ha ka jing em ka jongi ha ka kerteng uji sungi dwai amen ka jing kran jonga ka dei chapang ki sodar ba yaine jong kres ya kane la shim na ning kong korin saw ka lanong gat khot ka ba ar ka ba ong na lor kane ka don kam ha ki sodar ba ubreu ulong ubala ban shania Kum ki breu jong ublay, ni snow to, ba ki ki bangi don, la ka day ya ka por, ka sap ka pong, ki jing yo jing kot, but what e ka jing em jong ni hero, baro ki day ki jong ublay. Ban long ki sodar ki babaha, kamut tang shapang ka bapan pai hok, ya ka way na ka ba ship ho, lane ban walam ya ki jing ay ngo mon snow ha, siya ka ying jing kan show. Henry, ka day ka jing long, jing em ka ba yay ne, ka ba la pan penyaj pej, penyaj renti, ya ki kam baro ki ba ublay, ula pan benta hangi iwe pe iwe. Ublay uday unong tao, badukan rat halor ki ay baro. Pincham ya kani haki sam ka lenong ka ba arpusaw ka khot ka ba ningkong ter. Mangipat ki briw ni long tang kita ki nong sharay ya ka briso jong utaw kanrat. Yangi la thong ban sumar ban trey hok ban pendep hok ya ka kam ka ba lapan syat hangi da ka bangi pendon kam hok ya baro ka jing start ka ba ublay ula ay hangi bangin syakri bat pendon burom ya u. Kani ka kantop ya kini ki mat harum. Kamat ka banengkong. Kumno ngi pendon kam ya ka pisa. Kamat ka baar. Kumno ngi sumar. Ya la ka met bangin long ki bakot ki bakya. Kamat ka balay. Kumno ngi penhe pensan. Ya ka jing ya day para briw bat kam tam bat ublay. Kamat ka basaw bat ka bakado ka day. Kumno ngi penlut ya kapor. Hakaparshi jong ka jing ai ka bangi shem hamathayos arpusan ka lenong berkhot ka bakat saw hadu laipo. Uji su o parya ya kini ki mat kentin bakodor bakumno ngin long kita ki sodar babha. Hang ning yo i ba ya ki to ki bala pendon kam hok ya ki jing ai ki ba ki la yo pdiang ukon rat ula ong ba me usyakri ba bat banget mela minot ha ka ba khandiat ngan bo ya me halor ki babon to khile shapo ka jing kmen ukon rat jong me Kadba ya utu weipat ubala persang banle da ka weipat ka boj ka lat ka lenti bat ubala buri no ya kata ka baula yo diam te kumya uta ukan rat ula duma persya ya udong me u syakri baman bat uba alia to shimno ya kata ka baula don wat la ka long tang ka weiru sa ai no ha weipat Nang ta ulaong bread no ru ya uta usyakri bom mentoy syaka badum bat kapakam jingai kani kapan mau yang ni bagi jinglong sodar babha kam pediang ladangi syupen kutnya dagi kentien lele Henry ngi don kam ban bu hagi jingmut jing berkat jongi baka jinglong sodar babha kalong ka badon kam akmat ublay kad bangi ya kani kalenti jong ka jing em kristan habangi long ki sodar ki babha bat ki bayai ne kan mau bangi palang ya ka jinglong jong ublay ban kashan ya ka kam jong u ban pen kre na ka penta ka jingwan Gloy ujisu uba usim jongi. Kajing long sodar babha, kadai ka kam jong kajing mani bat kajing shania. Kapapan i bangi ngeskem ha ublay, ba ublay ulong uta, unong ai bat unong pendap halor ki e baro.
kecing kali kelong hatung ngala penon kam hok ya kita kicing ai kiba ublei ula ai hangan na kabenta kicing ya syafrang ke kam bakrau jongu hato kabenta jong kicing em jonga ngadon kam banang kam IT la di sya kicing penya pastat ublei paralok haswa bangan duai ngakwa ban penken mau kendiat bau ublei ula ai hangi shibun kispa kabokodor kaspa kabokodor kabakerhai tam kadai kabaningkong kaspa jong kapeneng kabalong ujisu rengkat bat ukeng la ai hangi ya ki baro ki bakodor bat ki bakerhai kenang bangin la banyo lekmen kicing peni jong kaperthai kicing ot ki badap kerhai kijing kensyau spa jong keksial karupa baro kilong kijing ai kijong ublei ki yeng ki bri ki kendau ki syap kijing bam ki jangkup ki jangpong ula bu ha ka jing yo bat ka jing don jongi ki briu hendrai ublei ula pan nangi bangin pediang itu ya u kum unong ai jong ki baro bana kata kadau uong na baro ki jing don jing em jong pi ngabu tengkai ya ka ba shipo na ka benta jonga na lor ka ne ka jing ai bat ki jing ken show ai ngo dei ban walam sya ka ying jing ken show jonga kane kalong ka jing bu bakar pang jong play ubala penlong na ka benta ka jing penya syaprang ya ka kam jong ka gospel Dei utrai Jesu ubala ai hangi ya la ka jong ka jing em na ka benta ka jing sup jing kemen jongi ma ubala ino ya ki cats em badan buram ubala light no ya ka buram jong kum unong sensyar unong ai hukum jong ki pai babneng ubala tap no ya ka jinglong blay jong da kata ka jinglong brew khanang ban kentiu ya kenja ban rew ka bala hap no sya ka pop uta ubana mar jongi ula wan long duk ba da kata ka jinglong duk jong on la ban pen rew spa yangi ula kren shiki brew bar ha kata ka jing start jong ula ya thu shiki ya kalat ka jing tmu na ka benta ka jing kershan ya gitu ki bara ya ka khubor jong sya ka pratei henry ka basngu si ka long mar khong pong ba usoitan kum uta unong ya le persha utarwa sha uwei pa uwei ubreu ya ki hima jong kane ka pratei kum ka jing seu ka liang na ka benta ka jing penya syaprang ya ka mon jong uhi kane ka long ka jing pa jing pon ka bakrau ba dia ka ta la pen pau sha u chris ha ka ri klau jong ka jing pen shoi bat kum ta u ong sha ki babun ki nong bud u chris lara pin bud ya ki rukam kamai kaji jonga ngan ai nong ya pi da kaspa ya wei pa wei u kristan la tenju namar kata ko ki paralok be e jonga ha kane ka step dongin dwaijur bat panbor na uta ubla sha shitom lem bat ki jingklot jongi khnang bangin la ban long ki nong job bat ki sodar ki babha namar jongu Tungi ni twai. Kok pa jongi bab neng. Ngai ngo yami nakabenta ki jing ai ki bakodor. Kam tam yo Jesu. Ubelong kaspa peneng kabakerhai nakabenta. Man map iki pop ki jongi. Yarap yangi bangin la banyo yakani ke kubor. Kat bang ya pusan. Bangin long kita ki sodar ki babha kumba mimikwa. Yarap yangi hagi jingklot jongi babun baro. Henry memen pensyait por tat haduk ba mendawan ha ka kerteng uji sungi dwai amen